Yoro you try, yai ngo you blay hag nega klimat ka benta, kum gabalang nega United Christian Faith Apostolic Church, ya ka bangilala ban wan ra biang sesin pat shapi ka tin ga jong blay, but yai ku blay ro ipi baro, ki ba jupay ya ka nega channel nega way katayo, syak way pat katayo, ublay nang kerkhui ka jing ka jong pi. But hang nega pora shwa bangin sedangi nega jing shikri ka jingi nga kwa ban puli, katuk kat ni nega tin ga jong blay, ya ka ba pila ban syam, naga kitab ka jong Isaya, kalanong ka bakhat ar, kadekot ka baar, bat kadekot ka basan. Naga kitab ka jong Isaya, kalanong ka bakhat ar, kadekot ka baar, bat kadekot ka basan. Hiktin ka jong blake ong kumni, hakimi, ublay ulong ka jing panim jonga, ngan syanya, bat ngan om syapting. Namar utrai Jehovah ulong ka bor, bat ka jing ruwa jonga, ulak lalong ru ka jing panim jonga, kadekot basan. Turway ya utrai, namar ula le ya ki bahatam. Tu pun benar ya kini hake kendo baro. Turi sajam bat token hui pa ke basyong hasayon. Namar uba krau hapadeng jong pa long utau uba kuy jong ki Israel. Jukum ta pleo singaw ketin ke jong bleh hang ni ke pol ngini pelong ya ke jing duai. Kupa jong yu bah padeng hake ni ke klimat ke pementa king go try. Ngai ku burambat ke jing ro syame king ablay. Ya ka bangilala ban wanra sisin pat king go try. Ya ka ketin ka jome king go try. Lingba ka YouTube channel king go try. Naka we katayo shikwe pat katayo king ablay. But ha ka nega por king go try. Ngi IT ha umunsim bakut jome. Ngi IT ha ka bor ka jome king go try. But ngada dwai king go pa ha ka nega klimat ka pementa. Babaro ki bapek. Lingba ka nega channel atry kin yok mat. Ya ka jingker ku king go try. Kin yok mat ablay. Ya ka ta ka bor ablay. Ka jong umunsim jome. Lingba ka ketin ka jome. Lingba ka jingruai bat ka jingmane king go try. Ha ka nega klimat ka pementa king go try. Nama melong ublay ubakraw. Melong ublay ubadan bor king go try. Bat ka beneng ka ka jika syong ka jom making go try. Ka kendo ka ka jika yuk jat ka jom making ablay bakada. Baka na ngis ka bakat ba ki mensim ki bakodo ki nang sngap at syashkor. Ya ka ketin ka jomi. Kandan ka jing tray ka bapala ka jong mensim bakut jomi. Kandan ka jing kta ka bapala try. Kito ki bampasim la mat ya ka jing panim ablay. Nga ngis ka ba mensim jomi. Un kta pala ki ablay ki nyok mat ka jing panim ka jomi. Kito ka kami ka jing penkya king go try. Nga ngis ka ba ka ketin ka jomi try. Kan wanra jing penkya ya ka jing im ka joki. Kito kami ka jing kermen ging go try ngada dwai bo mensim ujong mi try wan ra ka jing kermen ha ka jing im ga jong ki try kito kami ka jing pelat ging go try bakada ngada dwai ging go pa baka ten ka jom me king ablay kan yo man pelat lo ka jing im ga jong ki ging go kan rat bakada bakito kam ablay ya ka jing ai ha ka jing im ga joki ka ban shakri shu ban IT ka jing im ga joki bangada dwai bo mensim blay jom me ging go try unda tray borba ka jing im ga joki ya ki bakinang la shu ging go try ban shakri ging go try bat ya ban penan berom ga tengga jami kupa bakador nega klimat kementa ngadoi bo mensim jami unki haga nega por geng try but barok ketika besngap lengma nega YouTube channel geng try ngada ngi scam lagi don hayeng asem lagi don haka nogo nogo jeka ablay bakat bakin nang shashkor ke ting jami kandon ke jing try ke jong mensim jami geng try but haga nega klimat kementa ngi sngongo but ngi aingo ye making ablay ngi pen bana ba melong usem jong ki sem melong utra jong ki try melong unong penem melong u Jehovah Jireh geng try melong u bleh lord barok geng try melong u bleh bana jaka barok king go try ka buram galong sheme batang sheme king go try haka keteng ke jisu belong try panong penim jingi ngapan kene bro amen te haka ne go por ka menta ngin yo ya ka jingmane ba ka jingro lingba ka jingalam na ka Shekinah mountain worshiper but hading katang yo sngo ya ka tin ka jong blay na isa pinong bri.
babagai ko try imani ami ken Jesu dan ko try ba ko mami ken ko pa melang blay ba crow ni shumani ami ken Jesu. Our God is great. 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 When you are down and you feel you can't walk anymore, you feel discouraged and you feel so low, don't be discouraged and don't be dismayed. Just look to Jesus, 'cause He is great. Our God is great. Our God is great. Our God is great. Our God is great. Ublay ba crown ball. Ublay ba crown ball. Ublay ba crown ball. Ublay ba crown ball. Haba pitlon pisgo pido ball. Pido jinkermen pino mersim Henry wachaptim lamdi what's no see becha ujesu ulong bagraw ublay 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 Ublay bagraw ublay bagraw ublay bagraw ublay bagraw. Hallelujah. Trangeng ubangi syukri mi ublay bagraw kay ko pa. Me kularang agtien ka jomi ko try. Me ong mangi mday ban syap tiang kay ko try. Me melang ublay jomi. Me ong ko try. Me don ban ni kay ko pa. Day mo me bapasyat boring kay ko try. But me betin yang ira kaktik amon ka jomi kay ko pa. Idon hani ban mani mi kay Jesu. Dabo me lang ublay bagraw. Dan kabom naban mi kay Jesu. Shumani mi kay ko try. Hallelujah. Ublay bagraw ublay bagraw ublay bagraw
believe a crown. Oh, our God is great. Our God is great. Our God is great. Our God is great. Our God is, oh, we declare that you are great, Lord. Jesus, you are great. Jesus is great. Oh, Jesus is great. Jesus is great. Jesus is great. You're so great, Lord. Jesus is great. Oh, Jesus is great. Jesus is great. Oh, Jesus is great. I believe, I believe, I believe. Jesus is great. Oh, Jesus is great. Jesus is great. Oh, every knee will bow, every tongue will confess that you're so great, oh Lord. You're so great, Jesus. Oh, imani yami, crown, long of crown. I'm done, but come on me, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Jesus is great. Oh, Jesus is great. Jesus is great. Jesus is great. Hallelujah. ไม่เราเบลบอกคราวกันก็ทรายคราวก็จริงไอ้จงมีก็ทรายก็จริงเอ็มจงมีคราวก็จริงเอียดจงมีก็โกปาองเอียดยังมีแต่มาไม่ละเอียดช่วยงี้ชีส Hallelujah. Oh God, I love you. Oh God, I praise you. Oh God, I worship you. Worship you. I love
siam ki siam baru try ki try. Yang ia jam ikut try na babela ia shua yang ikut try. Bagini Aisyah kriya mi ko pada bagini Aisyah merkmat bami usiam jangi. Ya Aisyah mi ka buram merkajero. Ni ai ku blai pi we ki ba ye ki batan ki parabanget haga gertang betiang tam ga jong try Jesus Christ unong penem jongi. Kalong ka jingkemen sa chisien pat ya ka ban wan ra shapi ka khubor na gktien ka jong blai ban nget skam u blai un kurkhu ye pi haga ri gsi kat ba pirang shashkor ye ka ktien ka jong try. Te hakni ka klip mat ka ba mentang kwa ya ka ban ai ga jinghi kai shapang ka jingen. Ka ei ka ni ka jingen bat shapang ka jingdon kam ya ka jingen. Ka jinget ngiron kam ban skothu katkum ka jingbatai na ka ktien ka jong blai. Katkum ka jing skothu jong ka ni ka perthai. Tienga kwa ya ka bangi ni puli ya ka ni ka por ningkong na ka shitish kinong Hebrew ka nong ka ba katway ka dkhot ka ba ningkong. Ha ka ni ka dkhot fin shem ya ka jingbatai shapang ka jinget. Te ka jinget kalong kata ka jing ngos kem ya kita ki ya ki bangi kerman. Kata ka jing tenju ya kita ki ki bam yo i. Kaktian ka jong blai ka batai shapang ka jinget. Bagade ka taken ka jing ngos kem. Ya kata ka jing kerman ka bangi don hau blai. But ya kata ka jing tenju ya ki ka bangi mla banyu i da kani ka khamat do. Hakwe baga kentian ngala ia ka ban ong baga jingat kare ka jing shania hau blai bar haga ktian ka jungu nak benta ki bangimla ban yo i dagani ka khmat do hinrengi shania pat hau blai halor ka ktian ka bau kren kinma baga ktian ka jong blai baru blai ki long ka we pinamla ban ong ba pishania hau blai pim shania pat haga ktian ka jungu Pimla ban ong ba pishania haga ktien ka jong blai tang ba pim shania pat hau blai. U blai bar ga ktien ka jong u kilong ka wei. Tinga kwa ia ka ban ai pi ka nuksa ia ka pinsut ho kumno ba ka jinget kam dei kata ka bang yo i da gri ka khmat do. U Jesus Christ hadien jong ka jingmi pat ka jong u. Ktien ka jong blai ka ong ki senran kilai lum lang haga wei ka jaka. But ondau Jesus Christ lami pa ki kilange Hadian ba kilay iyo Jisu kilay kran pramaki shapang gajing plabo Jisu Christ lamipat u Thomas shimla dona gada gajaka. Baktin ka jong blay kang anda kilay thu u Thomas shapang gajing mipat ka jong try u Thomas u angam shim nganam la ban ngen nganam la ban putiang ya kata tat anda ngalay i da gri ka khmat. Baktin ka jong blay lifin puli hau Yohanes kal nang ba arpo nadu gad khat ka ba arpo sa hadu gad khat ka ba arpo khandai ka kran shapang ka jing shem ka jong Jisu badu Thomas anda hagwe ga sngi bu Thomas rin kat gi sanran ki don hagwe ga jaka u Jisu Christ lawan mi pawa ga jaka badu Jisu Christ ulak khat yu Thomas ban kta e ga krung ga jung badi ga kti ga balamang ga jung Bagaktin ka jong blai kang bu Thomas ula knere ga kti bu la kta ga krong ba ga kti ga jung bu la khat yu try kin rat jung ulang nget na marbula yu i sngap ikri ga kentian ga bu Jesus Christ ukran how Yohanes kal nang ga arpo bu khat ga arpo khandai u Jesus li tho badula ong ha u na ba mela yu i nga ko Thomas melangen sukte kita ki bam shimla yu i bat ki banget penban U Jisu ong melayu i menta melangen Henry suk kini kindian suk kabamot long balak kerku ye kita ki bre ki bam shimla yu i ban ki jit ban ngen Tadai na kata kadaw na kabanta jonga ba jong pi ngila do ye ka kabu ban yu i u Jisu da kini ka khmat do namar bau Jisu lamipat ula kiyo ula do na ka kti ka man ka jong blai but na kabanta jonga ba jong pi ngiron kamban nget wala rangim la ban yui Teka tagalong ka bangidon kamban sulthu shapang ka jinget kadon ka poru bangim la ya ka ban snothu da ka ni ka jabing la ni ka jimut jupar khat ka jingi shapang jong ka jingem blue khat ingi bangin shunget ba haru kitma proverb kal nong ba lai ka khat ka san ka ktien ka jong blake ong tunget jau try da la ka donut baro
berwat shanya halaga jong ke jing syampang nge jau try da gadonot baro berwat shanya halaga jong ke jing syampang ka peniba kalong ka bala yangi bangin nom nge shu hau blai namar kani ka jing syampang ka jing kamla ban sngoto Henry kektien ke jong blai ke hikai ngi bangidon kam ban nge hau try da gadonot jing baro bangin nom shanya yang ni ka jing syampang ka jong brio ka don yu pot Kadang yo pot kabangila ban sngoto bat kidan shibon kambon kabangimla ban sngoto kum kanuksa kum no bo bleu thawe ka perthai kum no bo bleu dan hagi jaka baro kum no bo bleu yo sngo ye ga jing dwai ga jingi kum no bo bleu ula ban tip ye ga jingi sham ga jingi nginam la ban sngoto lot riu bleu khat jingi bangin nget wala rangim sngoto Dia kata kalong kanuksa, dia mentanginya pet-pat syapangki nyau terliki mat syapangga jingdon kam ya ka jinget. Ka badingkong, ka jinget kalong ka badon kam, namar ka jinget ka penim yang haba japi. Men bau Jesus Kristus udang don hagri ka slap perthai. Kaktian ka jong blai ka ong, bahaga way ka sngi la don sangot ki bri ki bayarra, ya uway ubre wapang yap shiliang, pilaban syem ya kita Markus kalong ka baar. Kaktian ka jong blai kong anda kini ki sangut ki bre ki lara yauni bupang yap shiliang syak jaka ka bau jisu dan pada bau jisu yo i yaki uyo i yake uyo i ka jingat Kaktian ka jong blai kong anda u jisu Kristus la yo i ka jingat ka jong ki ula kran ni ka kenten ini puli ka khat ka besan pada bau jisu la yo i ka jingat jong ki ula ong hauta bupang yap shiliang Kukun la map no yame yeki pop jong me. Kukun la map no yame yeki pop jong me. U Jisu Kristus ula map lupa yo ni ubreu. Wada shwa ba Jisu un pendap ya ga jingknya ga bejana lo jong ga ding pna. Namar ka jingat ka ba uni ubreu udan hau Jisu. Denak ta daw ga don ga bora ga jingat. Bala fin puli Efesus kal nang baar gel khat ke pra kumnu bala pen em yang aba dipi Kaktian ka jong blai ka ong la pen em yang i da ka jingai ngap kan puli kum galong Efesus kal nang baar gel khat ke pra namar da ka jingai la pen em yapi da ka jingai ken ka taru om na pi Kaktian ka jong blai ka ong da ka jingai la pen em yang i kata da ka jingai habangi don ya ka jingai hau blai Ni yo priang ken je gani jingai kaba pla kaba wan ha jingem jingi lengba uji sukres ka jingai kalongkum ka kti kaba kner kaba priang ya jingai kaba mayan ka jingai kaba platam na uji sukres habangi jet ban nget jau kitma ba uji sukres uyap na ga benta ka perthai baro kawai Rebalai ba ka perthai baro kawai kam shimla yo iya ga jing penem kadai naga daw ba kim shimla nget naga daw ba kim shimla kneri ga kti jong ga jinget ban pdiang ya ga jingai ka ba khrau ka ba na utra Jisu ka baning kong ga jinget ka le ayu na ga benta jongi ka jinget ka penem yangi ka baar ka jinget ka penla ingi bangin pensub hayo blai Kata kalong ka jingdon kam ga baar syapang ga jinget. Kaktian ka jong blai ka ong shaik dar hau Hebrew gal nang ba khatwai ga khat ka ban rio. Henry klem ka jinget onam la ban pen ngobha ye u. Namar ka day uta bawan hajan jo u blai ban nget bu dan bat ulong u ba ainong ye kita ki bawat ye u. Kaktian ka jong blai ka ong klem ka jinget ngenam la ban pen ngobha ye blai. Pada pangidon ye ka jinget Dengan puli na Hebrew kal na bakhat wai git khat ka ban rio. Kaktian ka jong blai ka ong klem ka jinget onam la ban pen sobha ye blai. Namar ka day uta bawan hajan jong blai ban nget baudan perulong uba ainong ye kita ki bawat ye. Pikit ma ngan ai fikan uksa syapang u Abel. Kaktian ka jong blai ka ong hagawai ka sngi u Abel. Rengkat barukan kilalet ban ai ga jingknya jong ka jing aingo syau blai. Berkaktian ke jong blai ka ong ba ublai ula pdiang ya gajing knya jong Abel kat ba ya gajing knya jong kan ublai ula kentat balai ba ublai u pdiang ya gajing knya jong Abel balai ba ublai u kentat ya gajing knya jong kan kamdai na gadaw jong kajing la jong ki kamdai na gadaw jong
kadur jongki kam dei na ka dau jong ka jinglong hinmen la ni ka jinglong para ka dei na ka dau jong ka jinget nama ka ktien ka jong blai ka ong shai kadar la fin puli hebru gel nang ka khat wai gir khat ka basau da ka jinget u abel ul aingu hau blai ya ka jinknya ka ba khamkor ban yau kan da ka jinget u abel ul ai ya ka jinknya ka ba khamkor ban yau kan pi la da pidon ya ka jinget bau blai u don ha ka jaka ka ba pi mani pinum mani tang ban dab rukom la pidon ya ka jinget bau blai u sngo ya ka kintin ka ba pi kran pinum kran tang ban dab rukom Henry la pindon pat ya ga jinget ba ublay udon ba ublay usngo ya pi pinle ya gata ka jing shakri blay tang kuma khmat jong ki breu haga ba khaddu ka jing shakri jong pi ka jing mani ka jong pi kan long tang ka jing le niam le rukom kumno bangin light na gata ka jing shakri la ni ka jing mani ka batang kanyam ka rukom ngidon kam bandon ni ka jinget larang yelum lang haga we ka jaka larang yelum lang hakawai ke jaka ngiron kamban nget bau blai don hagata ke jaka bangi yelum lang habangi krani ke kentian show blai ngiron kamban nget bau blai sngoi ke kentian ke jungi habangi shakri ngi mani ngi ruai ngi le iknu knu ke kam ngiron kam ya kaban tep bau blai udon baru yosngo habangi don ye kum kata ke jingat kanyarap yangi bangin em ke jing em ke ba shapting yu blai larang ngi tep bau blai yu i ngi hangno hangno bangi don bat shai shai bangi let kanya rap ingi bangin em ke jing em ke ba khoi bat ke ba kentang larangi don ya ke jinget ba blai uyo i ya ke ba shong ke ba yang ba tip ya ke jingi shem ke jingi shanongi let bat ke jing ya lenti ke jingi kanya rap ingi bangin sngo tengan na ke man siam ba ki baro ki jar rengkat ba ke jing tip ke jong blai tadai na kita ke daw ke tien ke jong blai kong klem ke jinget nginap la pan perso ba yu blai kata kalong kamar ke ba ar kamar ke ba lai ke jinget kalong ke ba don kam namar ka jinget ka wengno ya ka jing artien bat ya ka jing shapting hatu pi artien ha ka jing em hatu pi shapting ha ka jing em ka jing artien ba ka jing shapting ka digi symptom jong ka jing bom don ya ka jinget kumbalong ka jing pang ki don ki symptom ki don ki dak ki ba pau shabar larangi don ya ka nugu nugu jing pang habangi don ya ka jing bom ngai dru ka pau shabar kata ka jing bom ngai ka pau da ka jing artien bat da ka jing shapting Uji sukres Ukraine ke kentien hau Mathias kelenong ke ban riu lefin pulian nadu ke dekat ke ba arpusan hadu ke dekat ke ba lai pusau pinyu i syapang ki kentien ki ba krau ki kentien ki ba aiman sim ki kentien ki ban bor ki ba uji sukres Ukraine syapang kani ke jing em kani ke perthai uang ba phim dei ban khuslai ke jing em kani ke perthai ye ke e ke phin bam ye ke e ke phin di lemne ke met ke jongpi ke e phin kop kata kari kentian ke uji sukres Ukraine uji sukres uang wat kuslai ke ifin bam ke ifin di ke ifin kop hakamet ke jongpi pale nama uji sukres uang ba pidon ye ukpa ubah beneng ubah tip ye ke jindon kam ke jongpi ubah la ru ban pendap ye ke jindon kam ke jongpi om tang hakamet mbewara ke mensiam ke jongpi ken mau bangilong ki brigi badon kam yau blai om tang hakamet ndrewada ke mensiam dan sibon ki brigi bashanya hakakam ke bakitrei hoi kalong ke badai ngi bengin trei ke jing trei kam dei ke jing tim ken mau bahaya kata ble bu thau yu adam shwa bu un le pop ru ble la ban ai kam yu adam ble ong yu adam ban khmi ye ke kper kata ke kam la ke benta jung adam ken mau ke kam ke ba pipi don ke kam ke pitre ke ke jing ku ke jong ble ke jing ai ke jong ble bin kam ban trei hok bin kam ban trei shitom ye ke kam ke ble ai pi tang ke kelong don kam ban ken mau ba ke jing pendapat kam dei na ke kam ke dei nau ble kala ban long ling ba ke kam ke bangi trei hin re ken mau ke telong hi ke dei nau ble ngiron kam ban shania hau ble na ke jing pendap ke kam ke bangi trei kan nam la ban pendap ye ke jinon kam ke jing baro Tadena kata da uji sukres uang kiran kam ya kaban shania haublay na kabanta jong kata kibre ki ba artien ya kajing pendap ke jong blay uji sukres uang kumno tenginya puli hagad khat ke balai po uji sukres uang iri kentien lara ublay ti upen kup kumta ya uhur ringkau uba menta ulong lasai ti labret hagal lawarding kabakat no tam ya pi api ki berit kajingat Naga benta jengi bregi ba artien di kajing pendap ke jong blay naga benta ki bregi ba artien naga benta ke jingkerku ke jong blay ublay ong pilong ki barit ke jinget ke ma ba ublay
usngo bha habu shem ye gajing ye mujong abat jongpi dena ka daw ai bagri ka tin ka jong blai ka nyarap ye pi pin pin thamai ye ga gajing ka jongpi hau blai par sakawai ka nuksa kumno baga jinget ka wengno ye gajing shapting kade ha ka por bau jisu Kristus dan rengkat bergi sendan ha ga lieng Ketin ke jong blake ong hagapor baka ke eryong ke wan Jisu Kristus thia atrong jong ke lieng bar kini ki seran kila sngo shifting na ke benta kata ke eryong ke bawan but kila sngo bakin sayap no kila let ye ke ben kersiu Jisu ki ong ko kenrat hatu mem senyo bangin sayap baka ketin ke jong blake ong bau Jisu Kristus ukhi nang ta usneng ye ke eryong baru keli gini ke jingkeli pat syaki senran uang balai pi shifting balai pilaret pilang ki berit ha ke jingat kadi ke peni baga jing shifting ru ke dei na ke daw jong ke jingret ha ke jingat uji sukres om tang bo usneng ya ke eryong usneng ru ki senran ke jongu kadai na ke daw jong ke jing bomet jongki angit skam uji sukres ut biang baka eryong kalawan re uji sukres ut ya bet namar bu kwa banten jo ye ki senran syapang ka jinget jongki lada pi ya lang baki eryong ha ka jingem lesiu blai kwa banten jo ye ka jingem ka jongpi lada ka de ka jingten jo ka jong blai na ka benta ka jongpi hatu blai un kren ye ka jo ka kentien kumba ukren si ki senran hatu un ong balai pilong ki berit ka jinget lani uji sukres unsngo komen unsngo he mensiem kumbalong yautu rangba sispa habudon ye jinget uji sukres upai sebaro ki beri sadong ju wang ham pasim nasam ye jinget ha Israel baro kwe kum ka jinget ke jong ken ma ba ka jinget ke jong ye oblay ka pun sarong ye oblay timenta ka jinget ka wengno ye ka jing shapting bat ye ka jing artatien kamat ka basaw ka jinget ka wengno ye ka jing khnyum na kirmiang sentur ka jongi kumno pilaban tip ba pidon ye ka jinget dei haba ha ka jaka jong ka jing khnyum pi ai ka jing aingu show blay ket ma ba la phimnang ban aingu yu blay ka dei ka dak jong ka jing bomnget la phimnang ban aingu yu blay na ka benta ki aka baro ha ka jing em ki ba blay u la kirkhu ha ka jing em ka jong pi ka dei ka jing bomnget jong pi ket mau ka tin ka jong blake ong stich kno rom kal nang ka pra ga khat ka aru pra ba ki eke baro ki atre lang na ga banta ban pen bhai kita ki ba et ye u ki ba u blay la khat kat kum ka jing thmu ga jong tilarngin puli ga khat ka tin ka jong blake ong baro ki atre lang baro ki jing ja ki atre lang na ka banta ban pen bhai ngi tilarngin don ye ga jinget how blay ka baro ki jing ja ki don kajing tray na kabentaban penbahayangi dia bangi sngot hu ye kata bangi nget ye kata nyamla klem da aingo yu blai nyamla klem da ro yu blai wala da kata kajing snadur ga jong blai lese ka penpang kendiat ye ka mensiem ga jongi henre ga bakhadu nginnang ye ka ban aingo yu blai na bangi tep kajing mi nang ta kalong ka ban penbahayangi long thik kum pilej sumar lara kumnu ga kejat jong pi ka kedia pilej syak sumar apa pun bet ye ka gajing kedia ye ka kejat ka jong pi pilaj do lani pi khen ka kejat khen ka sieng ban pun bet ye ka don gajing pang ka don gajing mong ka don gajing sngosi ka don gajing sngo ling a pisa henre ka pisha bet ye ka belai namar pitep ka bakut jong ka kalong na ka benta gajing bha jong pi kum taru ha ka jing em kadan ko por bengi syam ye ka jing syam ka bam sngo ternat ka bangim kwa bengi nyai lenti ne larang itep baki baro ki jing ja ki trelang na ka benta ban pen bhai ngi ngin la ban aingo yu blai ka dak jong ka jing bam aingo ka dei ka dak jong ka jing bam nget kin ma baki khon Israel ka tien ka jong blai ka ong ki khon Israel anda kila mi na ka Egypt ha baki poya ka riklau kila khnyum yu blai kila khnyum yu Moses unong yalam jongki kila khnyum ye ki aka baro ka baki yesham ha ka jingem kila khnyum na ka daw jong ka bam ka di bambyang kim hon ye ka mana ka bo blai ai man la ka sngi ha ka jingem jongki ka fin puli ha ka sam ka ba shispa en re fin sham ye ka ta ka jing tho kumno baki khon Israel ki khnyum yu blai Pagkaktian ka jong blake ang hakaway ka sngi kini ki khon Israel kila kan mau ye ka jingbam bang hari Egypt pakila khnyum yu Moses pakim shimla Yoshua ye kum ka jingbam tian ka jong blake ang bo blay ula jubab ye ka jing pan jongki ula jubab ye ka jing khnyum ka jongki amshu ka jing duai ka jing khnyum blay ula jubab ye ka jing khnyum henre rengkat pa ka jing rai kho ha ka mansiam skap kan puli ko magalong ha ka sam ka bashispa en riu ka khat ka bakhasan
baru ula ai haki ya ga jingker pat jongki henry ula pha ka jingrai kho ha ka mensiam jongki skap ka tin ka jong blai kong ublai ula ai ga jingker pat haki jongki henry rengkat ula pha ya ga jingrai kho ha ka mensiam kamun bakila yo ya ga ta ga jingkwa kangar jongki ya ga do henry ka mensiam jongki pat kala nang rai kho karun na puteng jongpi na ka taw jong jingkwa ya ka ka bakin jado pikwa palat hadu ba pim shepting lara ka mensim jong pika yabru ket ma ba kalong gajing maham larangi kwa palat ik ke bakin jado larangi du pat ya ka mensim kan mento ayu dena kata daw tungin ket ma ga ni gajing kai ka jing bom songo kalong ka wai ka dak jong ga jing bom ngai fin puli Hebrew kalong ga khat lai ka khat ka baning kong ter hangni fin yu I ya ga jing shakri ka pen so bha yu blame but kajing shakri upasuk bhayu blai ka kentup ru ya kajing aingo yau blai fin puli ha ka khat ka khatsan Hebrew kal nong ba khatlai ka khat ka khatsan kajing knya kajing ro yu blai dak bangi ai u kajing knya kajing ro yu blai klem de pot ta ka long usok kermyang sentur ki ba plai ka kerteng jongu kajing knya kajing ro ki long persha ya kajing knyum api ai kajing ro sho blai api money yu blai api aingo yu blai katakan kalong kajing sakri upir soba yo blai kajinget kalong kabadon kam namar ka wengno ya kajing khnyum na kirmyang sentur kajingi bat ka bu ya ki kintian jong kajing ro bat kajing aingu ha kirmyang sentur kajingi kabasan kajinget ka plejing khang yo blai ban le ki kamba ka ba u kwa ha kajing em jongi akwa ban ye thu ipi gadon kajing ja ha ka bible kajing ja ka skosi ka por ka jong jisu le chen nazareth ka shnong ka jong uhi ka bu he usan ka tin ka jong blai ka ngundang lo poi hang ta shimala ban le ki kamba balai na ka daw ka jing bom nget jong ki puli Matthias kal nong ka khatlai ka khat ka san pupra tigin ye puli Matthias kal nong ka khatlai ka khat ka san pupra ka tin ka jong blai ka ongum ni shimla le shibun ki kamba hang ta namar ka jing bom nget jong ki Kthien ke jong blai ka ong ba kini ki brekim shimlanget ba Jisu long Messiah. Tadena ta kada Jisu Kristus shimla la ban le ki kamba. De hang ni kin pin so thu katnu ka long baran kam bangin nget hau blai. Kajinget ka long kum kajing play jing khang yo blai bun wan ban rung. Laranga wan hai yeng jong pi laranga tit jing khang lara film play de jing khang nganum rung leng ba ki wei pat ki benta jong ka yeng ga jong pi ngan rung tang lara fi play ga jing khang blai jong iru ulong kum ta larangim play ga jing khang ublai unum wan ban rung kajinget ka long kum kajing play ga jing khang bo blai un wan ban le ye ga kamba ka ba u kwa ha ga jing em ga jong im Jisu Kristus udah angnut ban le shibun ki kamba han Hazrat henry ka ba ngosi ka long ba shim lala ban le ki kamba ha ga daga jaka shibun namar ka jing bom ngan kata ka long ka mat ka basan ka mat ka ban rio kit mau ka jinget barbor hi kam ju pele ranyangi bun sin gi berkhat ha bangi nget hau blai bun sin ni du no shibun ki e kumu Abraham ula du no ye yeng kesam Spa ka po la ino shadien ula lech ka jaka ka blay khad yu henry pen banu blay shimla penleran yu Abraham namar bu Abraham ula nget hau blay ula kirkhu yu Abraham wala ula ya lenti lama shibun ki jing pat ki jing le bu blay khad yu Abraham ula nget ye ka jing khad ka ju shimla artien ye ka jing kurar ka ju ulo khpa jung ka jai ben rio relefin puli ka jing thu khanash pong Abraham uja lenti lengba ki jing lengba ki ki ba ki khmat do ki ju kimla ban yu ye ka jing kular ka jong blai henry ula yai ne scam ula yai up hadu ka por bu blai un yo ban pendap ka kular ka ju Abraham ula yai ne ka jingat pa ka jingat ka ju how blai kam shimla pleran yu Menta ngiyo ye ka kerteng ka jong Abraham ku mukpa jong ka jingan but lemba jong Abraham la penkai ka jaj ben rio ka ba khoi ka jaj ben rio ka ba kirpang ha khmat jong blai kamat ka ban nyopat kalong kamat ka ba khadu ka ba ngakwa ban pen pai shipi shpang ka jingan kalong ka ban kambingi bangin don ni ka jingat namaru blai u khat jingi bangin yahat pat bangin im dagi ka jingan Haka ba khadu jong ni ka jingi kai ngakwa ban pen ken mawi pi ba tien ka jong blai ka yai ban bon sien
kumbasan sien santli gid khot Bible kabalat ho ya gaju shi gaju bau bahok u im da gajingat u bahok un yat da gajingat na fin puli Habakuk lang ba ar khot ke basau tien ke jong blai kong u bahok un im da gajingat puli Rom lang mening kong khot ke ba khnyo sashi sien biang ke tien ke jong blai ke ban u bahok u im da gajingat Phần plia Galatia ko lang balai ke khat ke bakhat we sa sisian biang ke tin ke jomble ke ban u bahok u em da ke jingan Phần plia ar karen ke lang basan ke khat ke banyo namar ngi ya da ke jingat om da ke jingyo i para ke pun kut no ini ke jingi kai akwa ye ke pun phai shipi sha ke shiti nong Galatia ke lang ke ar ke khat ke ar pho ke tin ke jomble ke ong kini ke kentien jongwa Paul wang la sanar pna yang alam baru kres penban nga em henre nga em om mangashu henre kres ken yu em hanga bagata ka banga em mentah ga do nga em daga jingat ken ka ba hau khonu blai ubala ie janga baru bala it no yela de na ka benta jonga upon wong ini ke kentien bau em daga jingat ka jingem ha ka do ka diga jingem daga jingat kajing khot naga benda jonga ba jong pigalong bangin nya daga jingan ngin em daga jingan ngait scam habangi don ye gata ga jing angnot ngi don ye gata ga jing sliang bangin em bar bangin nya daga jingat klempap ngin pensu bhayo blai klempap hagawai gisni ngin la ia ka ban yasham baru trai klem ga jing le ran namar ngi langet war habangim pat yo i ngait scam ondangi la yo iru in yo ya ke jingiro nau blehi om na kibrio nama bingila nang ya ka ban nget wat habang yem shimla ban yu i dak ni ka khmat do ti ha ka ban ko ti ni ka jing kai nga kwa ye kon ai men sim pi we ki ba shash ko ring ki tin ka jong blai im da ka jingan ya da ka jingat ai ba ka jingat ka jong pi ka nang san na ka we ka snish ka we pat ai ba ka jingat ka jong pi ka nang ya na ka buram sha ka buram ban nga nget scam kat ba u blai un pen kat ba u blai udang pen sa ngi ka ni ka perthai nginum em ha ka ni ka perthai tang dak ek bangi i dak ni ka khmat do hen ringin em ha ka ni ka perthai dak ka jingat ti tungin ya dua rengkat ha ka ni ka pol bat phi la don na pdeng jong pi sko ba phim pat shim la pdiang yu Jesus Christ ka download phim pat shim la nget akwa ip pen nget no agri ka khlemat bau Jesus Christ ulayap halor ka ding pna pagawai ka jingjao ka snam ka baula penjao halor jong ka ding pna ka don ka bor man pen khoi ki pop ki rengkang ka jong pi baro bat ka don ru ka bor pen khia ka jing pang ka jong pi pala pen nget agri ka sngi ka jing pen em kan wan ha ka jing em ka jong pi hadin wa pilanget blen ai bor pi ba pen yat da ka jinget ba pen em da ka jinget tugin ya dua rengkan Try playing ngit scam na ke benta jong baro ki balap man yo sngo ki khubor ki jet bat ki rai play ba kin em da ke jingat ba kin nyai da ke jingat kum ta play nga pandame ya ke bor ba pla ga jome bangi em ha ki ka perthai om tang da ke bangi yo i da ke khmat do ringin em da ke jingat halor ka ktien ko malakren Medona ki jaga baro mesngowi ki jing duai ki jungi par ke ba ktien jumi ka kren ngi pdiang ye kata par ngait scam na ke benda jung ki toru ki bam par shim la pdiang ye me ablai hagari ki sngi kat ba kirang duai lang ringkat bat nga habakin pdiang ye kata ka snam wala pmi halo jung ka ding pnam ara jar tam snam ben shwa ngait scam ha ni ki khlemat la pen khoi no gi pop ke jung ki la ma bi gi pop ke jung ki par ki la long ki khon ke jong blai par na du ka ni ki sngi ai boring ki ko try bangin em bat bangin nya da ke jingai hat do kata ke sngi ke bangin shambat me markmat ko bleshi bon me sko ke jing doai ha ga kerteng ke jong jisu ngapan amen doblen kurkhu yepi ngisi shambat ha ke bai pat ke por tinga ngai scam baro play omat ke jing kurkhu leng baga tin ke jong ble ke ni ko por ku bleshi bon uble nan kurkhu ke jing im ke jong pi bat uble ke jing suk uble ke jing kemen unang yai don rengkat unang yai ptenenti ke jing im jong pi ha ni ke tyo Pat hagi ni kisngi ke barangwan ya ke ba pinang la shui ke ban syakri bat kumju ya ke ban pendan boram ya ke kerteng ke bukhoi ke pim ke jong utrai kublai shibun